Ha kane ka por nga kwah ngan pule na u Isaïah 55, kane ka dkhot kaba 3 kaba ong kumne. Pyndem la ka shkor, to wan ruh ha nga, to sngew te ka mynsiem jong phi kan sa im. Ba ngan pynlong bad phi ka jutang bymjukut, ki jingisynei ba skhem jong u David keiñ. Kine ki long ki kyntien ïa kaba u prophet Isaïah u kren lyngba ka jingpynshait bor ka jong U Blei. Bad u Blei uba kren ha u Isaïah, bad u Isaïah u thoh ïa kine ki kyntien ïa ka ban pynsngew wat haduh ha ngi ha kane ka sngi kaba mynta. Kane ka dei ka kyntien kaba U Blei u kren ïa u Isaïah ba un kren sha u Israel. Bad ym tang sha u Israel hynrei u kren ruh ïa ngi baroh kiba ngeit ïa u keiñ. Te dei ta ka Baibl ka ong kumne, ka ong pyndem la ka shkor. Pyndem la ka shkor. Ba bun sien ngim ju shah shkor ïa U Blei. Bun sien kaei kaba U Blei u kren ngi klet noh. Ïa kaei kaba U Blei u hukum ïa ngi kumta ka jah noh. Namar balei? Ka daw ka long namar imat ba ngim shah shkor bha. Imat namar ba ngim shim khia ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. Te dei ta lada phi kheiñ ha ka jingim ka jong phi, katno sien kaba phi la ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit da phi ñiew em la dei ki hajar sien. Hynrei wat lada la ïohsngew kata hajar sien ruh lada ngim pynshah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei ka long kaba lehnohei. Shibun ki briew ki ïalap, shibun ki briew ki pynsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei kata ka ktien ka jong U Blei kam shym la snoh ha ka dohnud, ne kam shym la neh ruh ha ka jingmut. Bad dei hangta ba U Blei u ong sa shisien ha kane ka sngi, u ong pyndem la ka shkor. Pyndem la ka shkor. Nga sngew kane ka por, to ai ba phin pyndem ïa ka shkor ka jong phi. Shah shkor bha na U Blei. Pyndem, pyndem. Shah shkor. U Trai u ong shah shkor. U ong to wan ruh ha nga. To sngew. Haba U Blei u kren, pyndem la ka shkor. To wan ruh ha nga. Haba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ka dei ïa phi ba phin jan sha U Trai. Wan ruh ha nga, ong U Trai. Haba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, phi ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong u, phi ïohsngew ïa kata kaba U Blei u pyrta ïa phi, wat nym phet jngai na U Blei. Wan sha U Blei. Wan sha U Blei. Wan sha u. To sngew, ong U Trai. Sa shisien ong pyndem ïa la ka shkor, to wan ruh ha nga, to sngew. Ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, lada ngi pule ruh na ka Hebru lynnong ba 11 dkhot ba 6 ka ong, khlem ka jingngeit ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Namar uta uba wan hajan jong u un ngeit ba U Blei u don, bad uba ai nong keiñ ïa kita kiba wad ïa u. Ka Baibl ka ong ïa kata, namar ka dei ïa uta uba wan hajan U Blei ban ngeit ba u don, bad uba ai nong keiñ ïa kita kiba wad ïa u. Ba ka ktien jong U Blei ka ong hangne em, lada U Blei u kren ïa phi em, pyndem ïa ki shkor, wan hajan jong U Blei, ngeit ba U Blei u don. Ngeit ba U Blei u don. Ba u don ban leh shibun ki kam bah ruh ka jingim ka jong phi. Haba U Blei u khot em, un ym khot kai ïa phi ban ong ale wan shongkai bad nga em. Haba U Blei u khot ïa phi u dei u syiem, bad haba u khot u syiem ïa phi em shu wan beit. U Blei em un ym pynleit thylli re ïa phi. Haba u la khot em, ka mut u don ïa kaei kaei ban leh ïa ka jingim ka jong phi. Te ka daw phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei em, shah shkor bha. Bad dei phi la ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, wan sha U Blei, u ong, to sngew, te ka mynsiem jong phi kan sa im. Ka mut lada ngim shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei, lada ngi leh kyllut, lada ngi leh matlah, lada ngi leh mutlop, lada ngi leh kum bym ïohsngew, te kaba mut hi ngin sa ïap. Ngin sa ïap. Bun ki briew ki kyang sha U Jisu, bad U Jisu um ju leh kyllut. Nga ngeit bun sien phi la kyang sha U Blei, bad U Blei u jubab te ka jingduwai ka jong phi. Te haba U Blei u khot ïa phi pat, balei ba phin leh kyllut? Shu buh lada U Blei u leh kyllut em, phin sngew kumno? Nga ngeit lada phi khot ki khun ki jong phi, lada ki khun ki jong phi ki leh kyllut, phin sngew kumno? Ka long kumjuh ruh haba U Blei u khot ïa phi, ba lada phi leh kyllut em, U Blei u sngewsih. Namar ba u don ban ai ei ei ïa phi. Ba lada phi leh kyllut, phi duhnong ïa lade. U Blei u khot ban leh ei ïa phi, u khot ban ai ei ïa phi, u khot ïa kaba u don ban ai ka jingim ïa phi. Ba ka Baibl ka ong, pyndem la ki shkor, to wan ruh ha nga, to sngew, te ka mynsiem jong phi kan sa im. Ka mynsiem jong phi kan sa im. Balei kan sa im? Namar naduh kaba nyngkong u Blei u ong da kaba ïap phin ïap shisha. Haba ngi kynmaw ïa ka pop ka jong u Adam bad ka Im, shisha da kaba ïap la ïap te. Ngi ki briew da kaba ïap ngi la ïap. Te dei ta u Trai haba u khot pat ïa ngi sa shisien, hooid, u la beh noh ïa ngi namar ka jingbitar ka jong u, namar ka pop. Hynrei mynta u khot pat ïa ngi. U wan, pyndem la ki shkor, u ong. Shah shkor, u ong. Pyndem la ki shkor, wan sha nga, u ong. To wan ruh ha nga, to sngew, te ka mynsiem jong phi kan sa im. Ba nga kwah em ha kane ka sngi, la phi la ïohsngew na ka ktien ka jong U Blei, ka dei ïa phi ban wan noh sha U Blei. Phi la jngai palat na U Blei, phi la poi palat sha ka pyrthei, phi la ngam ruh sha ka ktieh, pung ktieh jong ka pyrthei. U Blei u khot ïa phi, ong, wan noh, wan noh katba ka por ka dang don, wan noh khun. Te ka mynsiem jong phi kan sa im. Bad u ong hangne, bad ngan pynlong bad phi ka jutang bymjukut. U ong, ym dei tang ba shu khot ïa phi, hynrei ngan pynlong ruh ïa phi ka jutang bymjukut. Ka mut ngan ïateh jutang bad phi ha kane ka sngi. Kynmaw kane kawei ba U Jisu u khot ïa ki nongpop ba kin wan sha u, kumba ki ki long, kam pher ka pop ïa u phi la leh. Bunsien u Soitan u pynrem ïa phi, u ong phin leh aïu leit sha U Blei, namar U Blei u la isih ïa phi, U Blei ruh um lah shuh ban map, namar phi la leh pop palat, namar phi la leh sniew palat, U Blei em u la ijli ïa phi, u la isih ïa phi. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, kata ka dei tang ka jingshukor ka jong u Soitan. U Blei em, lada phi wan sha u em, da ka dohnud kaba lwet, da ka dohnud kaba shisha, da ka dohnud jong ka jingkylla kaba mut, da lei lei ruh un ym kyntait ïa phi. U ong, pyndem ïa ki shkor. U ong, to wan ha nga. Wan, u ong, to wan ruh ha nga. Te dei ta phin kynmaw ba U Jisu u ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait ba khia ka jingkit. Nga tip phi khia te ha ka mynsiem jong phi. Namar nga tip ba ka pop em kam shym la pynsngewbha ïa phi. Kane ka jingim kaba phi im em kam ai jingkmen ïa phi. Kane ka jingim em phi jngai na U Blei em. Kane ka jingim kaba bit ktieh, phi sngew lynga shisha. Oh, ka bit ka ktieh jong ka pyrthei. Ka bit kane ka jaboh jong ka pyrthei, nga tip ba phim long comfortable. Phim suk te, nga tip phim suk. Uno uno u briew u la hap ha ka ktieh em, um sngewbang ban ïaid bad kato ka ktieh. Khamtam lada u la hap ha ka thliew sboh ne ha ka thliew septic tank, un ym mih nangto ne, un ym sngew fresh ïa lade. Ba lada phi la hap ha ka pung ktieh jong kane ka pyrthei, ha ka septic tank jong kane ka pyrthei, U Trai u khot ïa phi kane ka sngi, ong, wan noh. Namar balei? U kwah ban leh ei ïa ka jingim ka jong phi. Namar ba un pdiang ïa phi kumba phi long, khnang ba un ïoh ban pynthymmai ïa phi kumba ma u u long ba thymmai. Kam pher, U Jisu u khot ïa phi, la phi dei ka nuti ne, phi dei kita ki rang nuti ne, phi dei kiba kumno kumno, phi la ngat ha ki kam kiba jyrsieh shisha, kiba thok, kiba shukor, kiba la awria, kiba la im jakhlia shisha. Nga kwah ban ong ïa phi, phi la klim ïa u lok ne, phi la klim ïa ka lok ne, phi la leh beiñ ne, phi la leh kano kano ka kam kaba sniew kano kano ruh em. Wan sha U Trai kane ka sngi kaba mynta. Kam pher ka pop ïa u phi la leh. Namar lada phi wan sha U Jisu em, u khot ïa phi kane ka sngi, ong, to wan ruh ha nga. Ka Baibl ka ong ne, to wan ruh ha nga. Kum U Jisu u ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait ba khia ka jingkit, kane ka dei kajuh ka kyntien. Ong, wan ha nga. U ong, ym leh kumno, u ong, to sngew. Te ka mynsiem jong phi kan im. Ka mynsiem jong phi kan im, haba U Blei u khot em un pynim beit ïa phi. Ym dei ruh u khot ïa phi un pynrem ïa phi. Ym dei u khot ong, are, kumne mo pha la leh, mynta, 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 un bun ktien ïa phi em. U Blei u khot ïa phi, ym dei ba un pynrem, u khot ïa phi ban pynim ïa phi. Te dei ta wan la ka wan sha U Trai, kumba phi long. Te da wat ju ong ba U Blei um lah shuh ban map ïa nga, um map beit ïa phi. Bad un pynlong ïa phi em kumno phi tip, u khot ïa phi kumba phi long, wan ruh kumba phi long, bad U Trai em un pynlong ïa phi em kumba ma u long. Te dei ta ka Baibl ki ïathuh ba don shibun kita kiba pang, kiba shitom ki wan, U Jisu shisien la ktah, U Trai em la khiah. Te dei ta em phi wan sha U Jisu em, U Trai u ktah ïa phi, phin khiah beit. Ba kata ka hok ka jong u kan wan ha phi. Kata ka jingsuk ka jong u kan wan ha phi. Ba kata kaei ka jingkhuid ka jong u kan wan ha phi. Namar u kwah ban sait ïa phi, pynkhuid ïa phi. U kwah ban pynthymmai ïa phi, u kwah ban pynlong ïa phi u jingthaw uba thymmai na kiba thymmai. Un ai ïa phi kata ka jingkha pat. U Blei un leh ki kam ba ha ka jingim ka jong phi. Te dei ta kwah ban ong ïa phi, haba U Blei u kren ïa phi kane ka sngi, wat nym jngai shuh. Wat nym phet shuh na U Blei. Wat nym rieh kumba rieh u Adam. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, ka jingrieh ka jong phi ka pynduhnong ïa phi. Te da haba phi ïohsngew ïa ka khubor kane ka sngi, wan sha U Trai, wan noh. Wan, u ong. To wan ruh ha nga, to sngew. Te ngan pynim ïa phi. U ong, te ka mynsiem jong phi kan sa im. Phin im, nga kwah ban ong ïa phi. Te da U Jisu u ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait ba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. U Trai u ong hangne, lada phi wan em, ngan ai ïa phi kata ka jingim em, ka jingim kaba dap kyrhai, te u ong. Nga la wan ym dei ban ai ka jingjynjar ne ka jingsohsat. U ong nga wan ban ai ka jingim, ba kata phin ïoh kyrhai ruh ïa ka. I've come to give life and life in abundance. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi ka mynta, U Trai kwah ban ai ïa phi kata ka abundant life, ka jingim kaba dap kyrhai. Bad ym tang kata, bad ngan pynlong ïa phi ka jutang bymjukut. Kynmaw kane kawei ba U Jisu u dep shah ïap na ka bynta jong phi. Bad shuwa ïa kata u la dep ai ïa ka jingkhawai U Trai. Ba ka jingkhawai U Trai u dei u kpu, ba ka dei ka khuri, ba kane ka khuri ka kren ïa ka jutang kaba thymmai, ïa kaba u ïateh bad uta u briew, ïa kaba un dih ïa ka. Namar ka long ka jutang kaba thymmai da ka snam ka jong u. Te dei nangta lada phi wan sha U Trai, phi wan da ka jingkylla kaba mut, phi wan sha da ka mynsiem jong ka jingpynrit, phi wan sha da ka mynsiem kaba lwet, phi sngewsih namar ki pop jong phi, U Trai u pdiang beit ïa phi. Bad dei nangta phi ïoh ban ïashim bynta kein na ka miej ka jong U Trai. Bad dei nangta phi ïoh ban dih kein ïa kane ka jingim kaba thymmai, kaba long ruh ka jutang kaba thymmai kaba U Trai un ai ha phi. Te dei nangta kane ka sngi ka ktien jong U Blei ka ong, ka jingisynei ba skhem jong u David kein. Kumba U Blei u la leh isynei u David, uba la klim, uba la leh ki pop kiba jakhlia, uba la pynïap briew. U ai ka jingisynei u David, kumjuh un ai ka jingisynei ïa phi. Nga kynmaw na ka por ruh na u Jeremiah ka lynnong ba 32, ka dkhot ba 40 ka ong kumne: Ba ngan thaw ka jutang bymjukut bad ki, ba ngan ym phai lyndet na ki ïa ka ban leh bha ïa ki, ba ngan buh ïa ka jingsheptieng jong nga ha ka dohnud jong ki, ba kin ym kynriah noh na nga. Ka Baibl ka kren ïa kata, ka ong ba ngan thaw ka jutang bymjukut bad ki. Shisha U Trai u ong ngan thaw kata ka jutang te. U Jisu u ong kane ka long ka khuri, ka jutang kaba thymmai da ka snam jong nga, u ong. Bad dei nangta nga kwah ban ong ïa phi, dei U Blei ba ïathaw jutang bad ngi. Ym dei ba ngi ïathaw jutang bad U Blei, dei U Blei ba ai kane ka jutang ka jong u ïa ngi. Ba kane ka dei ka jutang kaba thymmai, ka jutang ïa kaba ym don mano mano ba lah ban pynkheiñ ïa ka. Kwah ban ong ïa phi, ka dei ka jutang ïa kaba U Blei u la ïateh bad ngi. Bad u ong ngan thaw kata ka jutang ka bymjukut bad ki, ka jutang ym dei tang kaba shipor, ka dei ka jutang bymjukut. Ba ngan ym phai lyndet na ki. U Trai u ong lada phi don ha kane ka jutang ngan ym phai lyndet. Kam pher jia aïu ka jingim jong phi, U Trai u ong ngan ym phai lyndet na phi. Ïa ka ban leh bha ïa ki, u ong ngan ym phai lyndet, ba ngan leh bha beit te ïa phi, ngan leh bha. Bad u ong hangne, bad ngan buh ïa ka jingsheptieng ka jong nga ha ka dohnud jong ki, ba kin ym kynriah noh na nga. Ba shisien ba ngi don ïa U Trai ha ka jingim jong ngi, ka don kata ka jingsheptieng Blei ha ka dohnud ka jong ngi. Dei U Blei ba ai ngi kata ka mynsiem kaba ngin sheptieng ïa u. Bad ba kata ka dohnud jong ngi kan ym kynriah noh na u kein. Phim sngewbang ban ïoh ïa kata ka dohnud kaba thymmai. Phim sngewbang ban ïoh ïa kata ka mynsiem kaba thymmai. Ym dei shuh ma phi. Hynrei U Trai ba im hapoh jong phi. Ka don sa kawei ka dkhot da ka ktien jong U Blei ka ong, Ezekiel kane ka lynnong kaba 37, kane ka dkhot ba 26 ka ong: Ngan ïathaw ruh ka jutang ka jingsuk bad ki. Kan long ka jutang bymjukut bad ki. Ba ngan buh ïa ki, bad ngan pynroi ïa ki, bad ngan pynïeng ïa ka jaka kyntang jong nga hapdeng jong ki junom junom. Kane ka dei ka jutang kaba khraw palat kaba U Trai u kwah ban ïateh bad phi. Te dei nangta nga kwah ban ong ïa phi, shah shkor ïa ka ktien jong U Blei. Wan sha u, khot ïa phi, ong ale, wan sha nga. Ong to sngew, ong, te ngan pynim ïa ka mynsiem ka jong phi. Bad dei nangta U Trai u ong ngan pynim ïa ka mynsiem ka jong phi, bad ngan ai phi ïa ka jingisynei ka jong u David. Bad dei nangta ka ktien jong U Blei ka ong, bad ngan ïathaw ruh ïa ka jutang ka jingsuk bad ki. Phin ïoh ïa ka jingsuk te na U Blei, ka jutang jong ka jingsuk. Ka jutang jong ka jingsuk. Phim kwah seh ka jingsuk ha ka jingim jong phi. Kwah ban ong ïa phi, ka pyrthei kan ym lah ban ai ïa phi ka jingsuk kaba long permanent. Ka pyrthei ka lah ban ai ïa phi ka jingsuk kaba long temporal, tang shipor. Kaba tang shi miet lehse, kaba tang 5 minit ruh, lane kaba tang, ngam tip kaba katno. Hynrei ka lah ban dei kaba kumno kumno, hynrei kam neh kata ka jong ka pyrthei. Ka jong ka pyrthei ka dei tang shipor bad tang shiphang. Hynrei U Blei u ong ngan ïathaw ruh ïa ka jutang ka jingsuk bad ki. Lada phi don bad U Blei, phi shah shkor, phi wan sha U Trai, phi kylla ka mut sha, un ai phi kane ka jutang jong ka jingsuk. Lada pdeng jong phi kane ka sngi phim don jingsuk ha ka mynsiem, ka lynga ka mynsiem jong phi, oh, ka khuslai. Kam suk te kam suk. Ka wan tang ka jingpynrem ha ka jingim ka jong phi. Ka wan sha tang kata ka jingïaleh, ka jinglynga te. U Blei u ong kane ka sngi ngan ai phi kane ka jutang jong ka jingsuk. Ba kan long ka jutang bymjukut bad ki. Ba ngan buh bad ki. Ba ngan pynroi ïa ki, ba ngan pynïeng ïa ki ha ka jaka kyntang jong nga hapdeng jong ki junom junom. Kat kane da ka jutang kaba U Blei u ai phi. Phi miss kat ïa kane em, phi duh ïa kane em. Ka myntoi phin ïoh ïa kiei kiei ruh. La phi ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei ruh em, phi duh ïa kane em, phi duh lut. Te dei na kane ka dei ka jutang kaba kyrpang eh kaba U Blei un ai ïa kita kiba shah shkor ïa ka ktien jong U Blei, kiba pyndem ïa ka shkor ka jingong ka jong U Trai, bad kiba wan ruh sha U Trai, bad kiba sngew ruh ïa ka ktien ka jong u. U Blei shisha un ai ka jingim ïa ka mynsiem ka jong phi naduh mynta ka sngi. Te dei na ba ngi kren ïa ka ktien ka jong U Blei, kane ka por nga kwah ban ong ïa phi, wat ai ba phin shim sting ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada phi la ïohsngew ka ktien, to ai ba phin pynkohnguh ïa lade ha ka ktien ka jong U Blei. Ngin pule mynta sa shisien. Pyndem la ka shkor, to wan ruh ha nga, to sngew te ka mynsiem jong phi kan sa im. Ngan pynlong bad phi ka jutang bymjukut, ka jingisynei ba skhem jong u David keiñ. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi, nga ngeit U Trai u kwah ban leh thymmai ïa phi, U Trai u kwah ban pyndonkam ruh ïa ka jingim ka jong phi. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi kaba mynta. Pyndem ïa ka shkor, pyndem, pyndem, pynrit, pyndem. Wan ha U Jisu. Sngew ïa ka ktien ka jong u. Un ai ïa phi ïa ka jingim, ïa ka mynsiem ka jong phi. Un ïateh bad phi ïa kane ka jingïateh, ka jutang ka bymjukut bad u. Ba un leh isynei ïa phi kumba la leh isynei u David. U Blei un kyrkhu ïa phi kane ka por, nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi kane ka por. Trai, kane ka por nga wan ban ainguh ïa me ko Trai. Namar ka jingïeit ka jong me kaba khraw haduh katta katta. Mem thew ko Trai ka pop ïa u ba ngi la leh, ka kam sniew ïa u kaba ngi la leh. Ne kaba kumno ngi la leh te Trai, wat bunsien ngi la kren beiñ ïa me ruh te Trai Jisu ïeit. Ngi la leh beiñ shisha ïa ka kyrteng, ngim shym la kheiñ snep ïa ka kyrteng ka jong me, hynrei Trai kane ka sngi me nang khot te Trai. Me nang khot ruh ine i bah, me nang khot ruh Trai ine i kong. Kong, nga kwah ban kren ïa phi kane ka sngi, wat ju ong ba phi la leh pop palat. Nga sngew ba u Soitan u pynrem ïa phi, u ong pha la leh pop palat. U Blei um map shuh ïa pha, ka bha ïa pha tang ba shu ïap noh, sdien phasi noh, ne dih noh da ka bih, ne leit kynthih noh, ne riat. Nga kwah ban ong ïa phi, wat nym sngap ïa kata ka jingong ka jong bymman. Ka mynsiem jong phi, hooid, ka thnam hapoh jong phi, ka lynga, ka pisa, phim sngewthuh shuh, phi sngew kum ban bieit, phi sngew shisha kum ban lamwir, phi lamwir shisha hapoh jong phi. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, kyrteng ka jong U Jisu, U Trai u kwah ban thaw thymmai ïa phi. Wan sha U Jisu kane ka sngi. Wan pyndem la ki shkor, wan ruh ha nga, u ong U Trai, to sngew te ka mynsiem jong phi kan sa im. Ka mynsiem jong phi kong kan sa im naduh mynta ka sngi, kan sa im. Ba ngan pynlong bad phi ka jutang bymjukut. U Trai u kwah ban ïateh jutang bad phi kane ka sngi kong, nga kren ïa phi ha kyrteng ka jong U Jisu. Ba phin ïoh keiñ ïa kata ka jutang, ïa ka jingisynei ba skhem ka jong u David. Haleluya. Kum U Blei u la leh isynei u David, uba la klim, uba la tuh, uba la pynïap, uba la leh ki kam kiba sniew, hynrei U Blei u pynim, u isynei u, un isynei ïa phi ruh. Bah, nga kren ïa phi kane ka por, phi sngew teng teng ïa lade, phi la kam kai palat shisha. Phi ong bad ki paralok, phi sngew kumba phi biang, phi leh ine, hynrei phi don marwei em, ka wan ka jingthylli ha ka dohnud ka jong phi. Phi ïam ruh marwei, marwei ki jaw ki ummat, hynrei phim kwah ban pynpaw ïa kata ki paralok. Haba ki paralok ki ong ïa leh pop, phi leh beit ïa kata ka pop, phim kwah ban ong ba phi la kylla namar phi sngew lehraiñ. Hynrei naduh mynta ka sngi phin ïoh ïa kane ka bor namar U Trai u la khot ïa phi. Naduh mynta ka sngi phin pyndem ïa ka shkor jong phi, phin wan sha U Trai. Bad kane ka sngi phin sngew ïa U Trai. Phin sngew ïa kane ka ktien, te ka mynsiem jong phi bah kan im naduh mynta ka sngi. Nga da kren ha ka kyrteng ka jong U Jisu namar U Trai u kwah ban pynlong ïa kane ka jutang kaba bymjukut bad phi. Haleluya. Ka jingisynei ka jong u David kan wan na ka jingim ka jong phi. Kumba U Blei u la isynei u David, un isynei sha ïa phi. Haleluya. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi. Haleluya. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu, shu ïam ïa kane ka por, kylla kaba mut, wan sha U Jisu. Haleluya. U pdiang ïa phi kumba phi long, namar u kwah ban pynlong ïa phi kumba ma u u long. Ha ka hok, ha ka jingkhuid bad ha ka jingshisha, un pynlong ïa phi ha ka dur ka jong U Blei. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi kane ka sngi, ka por kam pat slem. Ka dang biang eh, phi nang ïohsngew ïa kane ka khubor. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai. Amen bad amen. Amen. Trai un nang kyrkhu ïa phi. U Trai un ai ka jingim kaba thymmai ïa phi naduh mynta ka sngi. Ngin sa ïashem, lada phi kwah ban ïakynduh ïa ngi sa wan. Ngi don hangne naduh sngi ba ar haduh sngi Saitjaiñ jong ka taïew. U Blei un nang leh ki kam bah. U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Amen.